Shubor nagaslem jong unongsan hima. Uba bansai marbanyang ubadai unong song ka jella. Haga khat hinyaw tarik ujamang arajar arpawar. Ulalait ban bom penpat ye kita la ka pankhana kabadan hapalau ka opestre kam jong ka DTO. Namar ka sorkar kam shemla ngam yaki jin ujor utei urang ba nadu usnem arajar khatar. Haga ba katai ka pankhana la de banshna nadu usnem arajar khatwei. Kad hadu menta om shemla pendan kam bat kalalong ka bajen jari ki pat ba kibawan dan kam hakitei ki opestre kam. Namar ki haban let shaklau lane shalendet katai ka pankhana. Kumtan na kalyang ka jong ula ong boon penyat hi nadu menta kasngi ya katai ka pankhana. Balada dan manu bawan bantu klar ki haban ya kendu ya Idon yang jing songkit kli abang isyam mangipang rengkat lembat ki parlok ya ka kumjuru ngina juyai bantre na ka putaka imlang salang na ka por sa ka por bat ka ka bang ko pulpaw ni ka por mata ka bidi ha ka bidi ka public toilet public toilet kadai ka ba lashna na du snam arja kharwei bat kumju hero na kalyang jonga na du snam arja pho ngalapha hero ya ka jingtho shau minister in charge of sarkar jila Meghalaya ba komingon umbon ka por barang bat jong ka general administration department ba dikai ka bangi i ka kum ka RTI ka bangalap kalong ba ya gani ka pankhana ka public toilet lashna lamba ka office jong chief engineer PWD building nadu snam arja khatwei hau banai Julai ya ka ba ka sanction jong kani ro kalapoi kumba khandailak 800,000 lai starting ka tenrei ka ai ka ba sngoling hadu katmanta ki sngi ya ka ba kumwei na pring kinong song snong ala juyai ban appeal chapo ka government batoban plino ya ni pankhana namar bling UI hangani ka jaka ka jing jabo ka jing jabain hangni gidon lang ki kantin ki dukan sha bakini kitai henrei ka jingsma ka bangno ka bamla sho ban pediang ladang ini kran nilai ha ka bri bat kani ka jingkhot ki jingsuba ngala sngo banong ba kamlong shu hiru banong ba kumangi i malaga singi ki balet shabar sharum ba chaneng ki let chani skendong shakhlaw shidin jong ni ka toilet kumta ter te kai ka bangin haban ong ni ka por namar ka ai kai pro khoi ka banga so ban ong ngapan pau ka jing sngo si ngapan pau jing sngo diao banong bagi paj ba kham tam hapo kani ka office ka bri ka administrative building hang ni ka don lang ka DTO ka don lang ka seal tax ka don lang ka soil and water conservation ba ki don ki office ki babun hang ni keleng ki office hang ni ki paj ba ki wan don kam la ka jong ka kam ka bagi don henrei ka ai ka bajia ka long ba om don pankhana ha bagi kili henrei ka ai ka bangi lungong yong ka don ka pankhana henrei balai om la ban pli do kan menta chano ka sarkar ka pendut chano ka sarkar ka bread balai ka sarkar ka snai ni pankhana la da kam la ban pendan kam na kata ka daw la ni phairo ha ka bari ba ka jingkran jong usa Hardip S Puri obadero minister of state in charge jong ka housing and urban affairs kani hi ka bahap apo ka sorsilong ka bari hi chaka urban nagaliang jong usa Hardip S Puri la de pon ong hero ba I am happy to launch the advisory on public and community toilet di hang ni nagaliang jong usa la de pon ong ba ulong ka jing sobha ulong ka jing kemen ka bakra ban yu iba la de ban launch ya kani ka advisory on public and toilet committee kani ka public toilet nila banong ru ka community toilet nila banong ru ka jaka ka balai pankhana de gi paj ba ha ki jaka ki babun khamtam le ha kinik jaka ki jong ki office ki ba ki babun ki wan ba pendan kam man la kasni nagaliang jong usa la de banong ru with this advisory committee will be in a position to ensure that public sanitation facilities do not fall into disuse nagaliang jong usa la de banong ini kentin ba lembaga ni ka advisory committee kabdai ha pedang ni public and toilet committee mongno lade pan ong lupa ba kani ka public sanitation facilities ya ka bagi paj ba kin haban pendan kam anam dai ban chushna claim da pendan kam namar boleh ka bangi i ba how to snam arja khatwei ka kum ka jingi kendo jungi na kalyang jong u engineer jong ka PWD building lade pan ong hero ba lade ban snahi lemba ka office jong ka PWD building la IT pa de gni chapo ka general administration department jong ka sarkar jala handrai khat arsnam running menta kumono kharwis nam ada kharas nam tala dang yai handrai klem la ban pripa kai ke basa ko umdum kalong ka pensa ko umdum ya ki babun ki pai ba ki bawan bandan kam hari jaka nama beli om yo e toilet dena kata ka daw nagaliang jongi hang ning yeng katkum ka right to property of the Indian Constitution ngin haban krenru katkum ka article 21
ya kabangi kiran halo ka fundamental rights of the Indian Constitution namar bale kini ki article 21 bat ka article 31 kada ban ong lupa ingi ki pai ba baka hak jongi ki pai ba hak abdei bat ki jaka pai ba kum kini ki public toilet bong ole se namar bale ngi haban kiran ni jingko jang suba ladangi pai mata hak abdei bat kani ka advisory committee jong kadi ka Swachh Bharat mission hero ka Swachh Bharat mission kadi ka way na pedeng ka project ka bawanra ya ka khuj ka suba hapo ka re India hi pro koi handrai ka balingo kalong balai hapo Meghalaya jongim ta ki sushna kai gen toilet kam dala bani ei dina ta ka daw ba nakaliang jongi himta ngisong thu ba nginma shu ban up nama balai ngisen ei ki babon ki balang ki bondon kam ngimla ban chupek kai namar ngi phai segi office sarkar ki babon ki ba chimti ki ni ka pankhana la tho ang ni ru pay unused toilet pay unused toilet nrei klem da pendan kampat pay unused toilet kai ke jimut balian chusngam nakata ka daw hero larangi phai kat kum advisory on public and community toilets kabri lumba ka Ministry of Housing and Urban Affairs ka wanra ya ka jingkhoi ka jing suba nakata ka daw menta ka sgi ngi bom ya ka ni ka pankhana ban pen bom am ban pen pra nrei ngi bom ban wanra ya ka jing pen khoi ngi bom ban ailat ya ki pai ba bakin let ban shabar chani chatai om bakin let pathar chani chatai da ka bawra ik jing jabo ka jing sma ban han yang tai lada ka jing jabo ka don ka wanra ru ka jing pang nakata ka daw anda habang yekran hagini ki snam ki no bat kumju ni usnam ya ka jingwan jong ni ka khlam covid khat khandai kaniru kumbong no ka wanra ya jingpang jing suba jingpang jing stom dei lengba ka jing duna jong ka khoi ka suba hapo ka jala ka jongi hinge habalo khamtam ni lei anda habangi phai halo ka Swachh Bharat mission hiro ka Swachh Bharat mission mata ka ong war hadu ki petrol pump village war hadu ki petrol pump mata village philapi ki pai khana village ha ki jaka shnong ha ki shnong ki thau ki dai philapi ki pai khana dei lengba ki pai khana ki bagi pajba ki yolat ban pendan buram ya ke ai ke bagi haban dai kamtam ting teng habangi i sigi babon ki jaka chane ba chatai i menta kala shlong pathar ka jinglai shabar jong ki priyo namar ngim song thu shu balai nakata ka daw hiro ngasaban ka kerpat ya ka sarkar jela bagan haban shim ya ka benta namar balai nakaliang junging yeng ru kat kum ka fundamental rights of the Indian Constitution based kat kum ki article ki bastan halo ka hak baga jiksisha jungi ki pajba kum joro hakabdi bagani ka the Prevention of Damage to Public Property Act 1984 kaniru ngi haban yeng hi namar balai ngi klam wan ban penpra nrengi wan ban yada naga benta ka jingkhoi ka jing suba halaka jong ka jela halaka jong ka jaka halaka jong ka snong ka thau halaka jong ka riba ka jai ban riu namar balai ban khanglat yak jingpang ka jing stom bakin wan ban lenshok yak jing im jungi ki breu hagi babon ki benta nakata ka daw nakaliang jungang sa malong hanika po hiro ladangi pai hakabdei bakanika the Government Building Act. The Government Building Act 1899 kaniru ka kaan kalau deban kanshai hero ya ka sarkar jela hakabdei baki building jong ka sarkar jela bagade ban yata amde ban ban chishna klem da pendon kam namar ngi igi babon ki jaka baper ki baka sarkar ka bun banchna kamtam ladangi pai gum chekini ki STPS boss mentangi i kini ki boss saw bongno ki baya ya po urban areas handrai mentangi la shu sakut kai kum ki stop lalong kuno kum describe no ngi pai kita ki jaka shitai sipok kendang ki babon ka awan stop kum ki scrap sudah handrai ka egalong ban wan rai ka jingpang hero handrai am ngi dawana ka sarkar jela ban menta ka singi dum ta ka singi ka ni ka pankhana kala plino ai bagi pai bagi penenkam ngin penya hi mangila ram don bapnya handrai ka ei ka bakong san kalong pen khoj ro ya ka ni ka jaka shani om ban shu i khongreng kumni namar balai ka wanra ya ka jingma ka wanra ya ka jing hitam hagi babon gi benta chushu habangi pai kat kum ka Swachh Bharat mission urban component 3 ka badai habri ba ka public toilets and urinals kineru bongno kidei ka benta ka bakongsan ka bangyeng banyada na ka benta ka khoj ka suba hala ka jong ka jela hi brokaway kata kat kum ka right to property and its revolution in India hi brokaway kabong right to property as a fundamental right of the Indian citizens kata ka di ka benta ka baklaw ka bangyeng ni ka por but kum ki paj ba nong song snong hala ka jong ka jela sengau thulam bat sengap lem mi ke ga bangile ngim ko apnong ba khatwei snem kharal snem chusna kai ni pankhana them da pen don kam ngiro ngim shimwan hani ka por ban pen prai ni pankhana ndring yuan ban yada ya ni ka pankhana kabri ka public toilet kabri ka public property lashna na ka banta ka jing don kam jung pai ba lada ka sarkar ka sengau thu bam don pisa watchna lada ka sarkar ka sengau thu ba ka ban to ban lute ya ka pisa jung pai ba wat pendon kam sepla kumbangi ilele hakani ka sarkar ka bamta ngi somon ong ba ngi dap da jing sengau si ka bakrau hagi ba bon gi banta ka jing pelut san sagi ba bon gi ba amla su ban batai shai bat chano ka wan kani ka pisa bat chai ka ja na ka ta ka daw hi na ka liang jongi kom ki nong song snong hala ka jong ka jelahi brokaway habangi yeng banyada
ngiyeng banyada naga benta ka jingkhoi ka jingsuba ngiyeng banyada naga benta ka hok ba ka jing shisha ngiyeng banyada naga benta banlai na kino ki jingpang na ki jing jabo ki bawan ban ra ka ni ka jaka hi barakawai kata ka di ka benta bokongsan bat singau tholam bat singablam ya ka ei ba naga liang jungi kran ne ka por namar balai naga liang jongaru hadin banda bangala yo ya ka RTI nadu ti usnem arja arpo ngamla shu ban chu ngap ngalawan hi ban kran hani ka benta ngala yeng hiru ban dawa na ka sorka jelaban pli nrai jar ka sngap klem dale ai rum nrai ngimban se da lade hing iwan ban pli ni pai khana da bahaba ngi haban bam chi sendon ni kitala i bakhang ni pai khana ngin sa khang hino da katala la jong nadu menta ka sngi klem da aila chu ino namar belai ngi penyai om na ka banta ka plating kala de ngi penyai na ka banta ka jingkhoi jingsuba na ka banta ka jingdon kam jong ki pajba ki bawan bandan kam hakini ki office ba per hakini ka jaka lingba ka jingdon jong ni ka administrative building lingba ka ni ka administrative building ki don ki office ba per bar kumjoro ki pajba manlag singi yawan bandan kam airu ba kinyo jingkhoi jingsuba kinyo ya ka jingeda na ka banta ka koi ka khya kinyo ki babon ki banta ha ka bdei ba ka jingmantoi jong ka ni ka public toilet ka ba ban thoro hangni pe a news toilet na ka banta bangin yo hero ban yada ya ka banta ka lasai ba ka la chisngi kublai